Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Imat ka Iran ka la klet ïa kaei kaba ka Amerika ka la dep pynibor ïa ka Iran. Ka jingkop jong ka Iran ïa ka Amerika ka dei halor ka jingïa compare ïa lade bad ïa ka Venezuela. Dang ha kine ki por ba la dep, ka Amerika ka la leit sei na ïing bad kem ïa u nongïalam jong ka Venezuela na ïing. Ha katei ka por lyngngoh ngaiñ ka pyrthei ïa ka bor jong ka Amerika. Tang katto katne ka Amerika ka la byrngem sa ïa ka Iran. Ki ïuh that u nongïalam jong ka Iran, klik phet krat ïa lade. Halor ka jingphet krat bad phet rieh jong u nongïalam ka Iran, khlem ïoh trak ei ei ka Amerika ïa ka jaka rieh jong u Khamenei. Bad hangtei sngewheh mynsiem ka Iran, kop kylla ïa ka Amerika. Hynrei ka Iran ka la klet pat ba ka Amerika ka la dep ban pynkhuid ïa u rangbah ka Iran khlem da hiar thma ei ei. Imat ka Iran ka klet bieit bha, kam shym la kynmaw shuh ïa ka bor jong ka Amerika, ïa kaei kaba ka Amerika ka la leh ïa ka Iran ha ki snem ba la dep. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.